Adin baka achik conscious holistically integrated krima ne achik kawai ni kiseng bhalang nuri lungkaro klakentho alo ka jingtmu jong ka VPP banmi shamadan baniki halo ka jing dawa ban penklai ka reservation policy uba arden besaimoy u president ka VPP ulaong baka jingtmu ka VPP nado bara hayeng dor ba thawan ka jela par kumju banmi shamadan ka longbet na ka banda ban dawa penklai ka reservation policy Omban wanra ka jingsngol pher jaidbynriew hapdeng ugaru barkhasi patkumju ru ban kne no yakabha badei hok ki garu habakan thoi ka jingong ka muktiar ka achek balada ka VPP ka kwah ban penklai ka roster uba arden ulaong ka VPP ka dawa omban penklai ka roster hinrei badei ban penklaning kong yak reservation policy ulaong ru ba ka sarkar ka diban thau ki an But ki policy kam day ka yeng kashari, hinre ka yeng kashari ka pet kumnu la pentre kam yakita ki an. Namar kata ka jinge ki ka VPP ka day ban persha ka policy ka bathaw ka sarkar, om persha ka rai ka high court. Shushu ula omru ba ka jing no ba ka ni ka jingkwa ka VPP ban penkalai ka reservation policy kan one right ka jing sngo pher jaidbynriew ula ong ba ka ni ka day namar ba kim sngo thui ka jingkran jang u But ukan tu ye kitu ki bakan tho ki di ban snap bun sia ni ka jingkran jong u ban sngo thu halo ka jingdawa ka VPP halor ka reservation policy. Ula ongru ba ka VPP kam sha bantu e ka hok ki wei but ki wei ru kim dei bantu e ka hok ka jaidbynriew khasi. Habai dei ba ka jingkano ba uba arden ula i steng por yu pai ba ka jinge ki persha ye ka jing kintur pot ka muda haki khandiat snem ki bladem uba arden ula ong ba kani ka tang ka jing kano banyalam bakla namar na du kisnem kam don ka jing i steng por henry ka jing ya khun hadu pan the job but ukuntu ba ki pai ba kim dei ban art tian ye kani ka jing ki ka ba ka VPP kanyalam hakabai dei ba ka jing dawa ban penkalai ka reservation policy kalong ba ki dei ban sang bhah ye ka jing kren ka junga hapo assembly nadu musnang hadu kun lada kim Yo kem hagasin ke meningkong kini sangap arsian laisian mata kin saai ke jingkren ke jungki ke jingkren hi ke junga kala shai ke ke banga ko aban kin tu hi ki kalong ba kin sangap bahaya ke jingkren ke junga hapo ke yeng dorbar thawai kini kren hapo ke yeng dorbar thawai ke jing persya ke junga kam dei ke roster system ke jing persya ke jungi kalong ba ka jingpen prekam me ka roster system haka katkum gani ka policy ka bamenta kadon ka jing ko haka ni ka reservation policy ka ba ka sarkar ka prekam tedon kam ban pen bechwa ye gani ka reservation policy ban review ban pen bhah khna ba kata ka policy kanum long ka ba no shelyang lani ka ba penduk nong yenu inu kata ka dei ka nongrim ka bangini te bat on dollar de pan penbe ya kata reservation policy ma kidon ki jingma kidon ki jing ko ki bon ko bangala de pan keren hapo yin dor ba khwan te dein mar ta ka daw nga snow ba lada ka sarkar kam penbe ya kan ki reservation policy kan don ka jing nong ka ba kraw yani kum tham tam lengi shi kan ka time be ki samla ki jing te min yu roster system rei ke bangi ni ong kalong ni kren ni ka policy te hangni ngi ban so tho ba kari ka sarkar ka bathawi ki an bi ki policy kam dei ka yeng ka shiri ka yeng ka shiri ka pe kumno la pentri kam me ka ta ka an te bat ka yeng ka shiri kan pe hangnu ka don ka jing ko jong ka ta ka an te ka jing ong ban ong bam la de se ka long ka jing kren ka bam so tho ya ka linti ge namari ki an la thao hopo ka legislature bar hopo parliament but la pentrikam de executive mo de sarkar ye kita ke ain but nagleng ke judiciary hi ke ai ka ba kale ka pe habadon bu ujor ye ke jing pentrikam ye ka ain te bat ka ai ye ke jing bishar la ne ke jing patha ba de ban penbe ye ban ong ba ka sarkar kamla shu ban penbe ye ke reservation policy kalong ka ba pakla ye kata ke jing dawa ga jungi ni hab ban pen klan ye kata ke jing ye khon ke jini da ka baki pat ba kin haban peti baki ai ke jing kersha kani kam de ke jing ye khi jonga simet ni ye ke jing ka bami na kani ka reservation policy ke bamata tin marta hadin samhot ligi sinam bar hadin bagi la bishar ni ngi sungtho ki don ki banta ki ba ki nong yalam ke jing hagi ki por kumbang la kran esikele kerki
Namar le si kala bandon kata kajing social ting balada kim tre ki numyo ya kata ka jela le jong ko bagi community kala ban pulom kata kajing kosni ko jengki tenre ke bangi ko kalong ladon kam ban penbek ke ban penbek kat kum kajing don pa mo kajing don pa jungi ki khasi bat ki para garu kalai phet te ya kat kum kajing don pa pensiong nung rim ya kan ka reservation policy ka jungi nangta kampan janai shu nama kidun ki benta ki ba kan ka reservation policy kam address kom ki PWDs lani kita ki differently able persons ki banga ngala kren apo yin dor ba tawai kinir kim don ka bhah na ka reservation policy but sibon ki bangirang don kam ban penjanai lani ban bhah shu ka reservation policy dan mar kata ka daw ki pat ba ki don kam ban ai ki kershan but ya kani ngen hap hi ban persotho ngim dei bangi persha ya kata ka ya ka rai jong ka yeng ka shiri ngi kwa banong ya sarkar pen thamai pen bhah ya ka reservation policy andala de ban pen bhah ban penjanai ya ka reservation policy kan de ka policy ka ba bhah renti lang ya baro te kanum don shu kai kata ka jinge kata ka de temu ya kata ka bantangi ha ban le shu pai ba ngen ha ban ni thui pai ba bangi don kam bat ni don kam ban ai kata ka bangi ong ka jingdawa ka ba khlai mo nagaleng jingi pai ba khna ba ka sarkar kan sngam sige sarkar man ta ki persang ban ong ba o khani le se kala ban dei tang ka jing khmu bangin min toy kani kam de kani ka jingdawa ka jingdon kam ka jing e baka jai beri ka ye kando khamtam ki khon samla gi kata ka de jing kren bi ngalade ban pinshai ya kani ka mat ya kani ka benta ngi klem ya kani ka benta shiteng linti ndai ki diban sngap bha pi menta baling ong ngi klem persha ek roster system mi odon ba ong bangi persha nak tarau ki pat ba bat ki ba sngap ki diban sngap ha ya ka ngi kwa ban yalam ya ka ngi kwa ban ki menta ngi ki menta ban pen bha ban review ek reservation policy bu shurut ngi ka roster system menta ngi kwa ban ki shwa nama klem ka jing pen bha ya ka reservation policy larangi pentrikam ek reservation kam tam ek roster kan kta ashibone te don kam shwa ban pen be ya kani aga bidei ba kajing kenturpot ngi ong nyimsha ya ka sarkar bakan kenturpot kemuda kamde ban kenturpot sigi jakan nong kendong ba dia kata la de ban weng lut ki kitu ki jakan nong kendong baro te kumnu ki nong banga i siteng kini ki dei tang kiri sim kabu ki bakwa ban pensuthu baklai pai ba bat keladon ke debate halor kani hapo light court bala pelong da ka dorbar pelun juga light court ka light court dorbar pelun bat hagani ke singi ngala sei ki jing sang la batai kumnu ba ka jing ki jing kala pelat i shibon ki shnong na ka jing kentur jung muda ndai don ki ba muslia ye gini pi ka don ka jing bishni ya ki kam ki banga train nam tau pai ba ba kita ki beri ki ba bishni ke le kumnu ban pen sniu dur ya ka jing train ka jing bat hadien ba ki la batai start khlem da snu tho ka sniu na tarau ki ong ka don ka jing ong hak ten phareng too many cooks spoil the broth ka bomot dala bon kti than ha ka shet ka tiu ka jingta jaka bakan bang ka thang jaka bakan bang ka blat jaka bakan bang ka sniu no te don ki ba muslia yegni tang namar ba ki shon shimet yu arden kimpwa ba uba arden unyo burom tenre ngam shimle i shiteng yi muda la don ki ba ong bang i shiteng khot khmat ngan challenge debate bat ki paramarwe haganu no go jaka ba ki kwa